Sa sini kapor nga ay kublay fi waypui baro aga kerteng kabudan bortam kabatiang tam kajong Jesus Christ unang penem jongi. Hani kisngi giblalet ngilai krench pang kajingka kabaningkong kajingka kabaar kajingyap kabaningkong kajingyap kabaar bat hagani kisngi ngakwa ban kren syapang kajingmihpat kabaningkong bat syapang kajingmihpat kabaar. Bat nga sngungo yo blay bu ay kani ka subject ia kabangan kren hagani kisngi. Barang nget kaniga subject ia kaniga jinghikai kabang hikai kana ai jing shai api kana ai jing sno tho kana long jingker khu ia ka jing im ka jong fi kaniga ka jing shisha ba kan sadon ka jingmihpat jong ki riu khot ba ka jingmihpat jong kita ki bamman nget na film nget kan sadon ka jingmihpat hagata ka sngi ka bau trai labo na ka banta kita ki banget bat na ka banta kita ki bam nget. Pada itu ketin ke jong blay kaang ladangi pulih nak kitab jingpen pau ka keren syapang kata ka jingmihpat ka ban nyngkong kitab jingpen pau ka nong ka ba arpo ka dekat basau hadu ka ban reu ka ketin ke jong blay kaang kumne bat ngalayu i ki khet bat don ki bal syong halor jongki bat laai ka jing bishar haki bat ngalayu i ki mensim jong kita ki bala kraikli naga benta kata ka jingpla yau jisu bat naga benta ka ketin ublay Bajar kibam shimla manidam yau tau marat klau lemne ka dur jong u. Bat kim shimla pediang ya kata ka dak halor ka shalang mat jongki. Bat halor ka kti jongki. Te kila im bat kila senchar lembat kris shi hajar snem. Hendrei kita ki basa na kita ki bayap kim shimla im patat ndala pendap ya kata ka shi hajar snem. Kani kalong ka jingmihpat ka ban nyngkong. Suk utau bakut, long uta ubadon ka benta ha kata ka jingmihpat ka ban nyngkong. Halor kini kita ka jingyap ka baar kamdan borsho enrai kin long ki lingdo jong ublay bat jong ukris bat kin senchar lembat u shi hajar snem. Ka ktin ka jong ublay ka kren syapang kata ka jingmihpat ka ban nyngkong. Te habang ipit syapang ka jingmihpat, pleng ka ktin ka jong ublay ka kren bet ya ka jingmihpat deng tabu jisuru ukren u ngalong manga. Ka jingmihpat ka jingim. I am the resurrection and life. Bading tawang utaw bala yap unim ba utaw ba im unom yap syuk lano ru. U jisu ukam yaladi ba uday kata ka jingmihpat. Kabamut ka don ka jingmihpat. Hadin kata ka jingyap ka ban nyngkong ko mangalayalap menen ka don pleng kata ka jingmihpat. Ubriu haba uyap umyap sa handrai kan don ka jingmihpat. Bat yanga ba dia firu hagawai ka sngi ansa penmihpat yangi. Ladangi yap no kan sapoi kapor jong ka jingmihpat henry ka jingkeli ka long hatungin mihpat ha kata ka jingmihpat ka ban nyngkong ni ha kata ka jingmihpat ka baar kai kata ka jingmihpat ka ban nyngkong ka ktin ka jong blay ka ayengi bat ka hikayengi syapang kata ka jingmihpat ka ban nyngkong bat ha ka jingmihpat ka ban nyngkong kadan hadu kumba sautli ki aka ne sautli ki benta ha kata ka jingmihpat ka ban nyngkong sautli ki benta ha kata ka jingmihpat ka ban nyngkong ka jingmihpat ka ban nyngkong ka balaja ka dei ha ka sngi ka ba u jisu u mihpat na kata ka bayap ulam mihpat na ka lum jingtap bat dei hangta balakot ya kata ka jingmihpat ka ban nyngkong bat kani ka jingmihpat ka ban nyngkong ya ka bangila ban syem na ka shiti ka ban nyngkong koren ka lenong ka ba khatsan ka dekhot ka ba arpo kaba peni kumno bau jisu udai utau sok nyngkong ubala mihpat na kibayap tin jublai kaong ka shiti ban nyngkong kanong koren long khatsan dekhot ba arpo kaong hendrai menta ukris la pen mihpat na kibayap baula jalang usok nyngkong ken na kita kibala yo thiak no ka babel kaong ni bau Jesus Christ udai utaken ubala mihpat nyngkong ba udai usok nyngkong ubala mihpat na kata ka jingyap ka jangu kamut ka ni ka dai ka jingmihpat ka ban nyngkong u jisu nyngkong dei ma u bala mihpat na kata ka jingtep bat hagade ka benta ka jingmihpat ban nyngkong ho jisu de nyngkong ka baar pat ka de ka jingmihpat jong kita ki riu khoi nginda puli ngene ka por no Matthews kan nong ka ba ar punyo ka dekat ka ba san pu ar ter ke thu bat ka ong gumni bat ki jingtep kila ang bat shibon ki met jong ki riu khoi ki bala yo thia kila mihpat haba kila mi no te na kata ka jingtep hadien ka jingmihpat jong u kila let shapo kata ka nong ba ka ba khoi bat kila pau ha ki babon ka babel ke thu bahadien ka jingmihpat jong jisu pleng kala don ru ka jingmihpat jong kita ki reu khoi ka babel ke thu kila mihpat kita ki reu khoi bat kila pau ki babon kila let sa ka nong ba ha Jerusalem bat kila let ben ya kenduk ru ya ki bahayeng ki bahasam ki jong ki bat kila pen itu ila di
banga ngadai uta lada di poet ngau ngadai poet lada di miet lu yo ngadai ga miet ke jong pi kadon ke jingmihpat jong ki riu khoi hadin ke jingmihpat ke jong trai kata ke jingmihpat ke baar ka bahap ha ke juk ke jingmihpat ke baningkong tada kadon suka benta ke balai ha ke jingmihpat ke baningkong bata ke benta ke balai ke dei ka jingmihpat ha ke sngi jong ke jingrong no lagi pulih ke siti baningkong shiki thasulani kalau nong kaba sau ke dekat kaba kat riu ke tin jomblai ke angkum ni nama utrahi unwan herna beneng baga jingrisa daga tin sawau angel rangba bad daga turoi ublai bad kita ki bayap au kris ken yami pat shwa kababel ke ongne ki bayap au kris ken yami pat shwa hagata ke jingrong no bad kababel ke ongne dekat bakat nyo anda kumta mangi ki badang im ya ki bala pensa on rong no ingi lembat ki hagil a ya kaman ye sham utrahi ke sun beneng tekum tangi ni long junom lembat utrai ka babel ke thu papleng shwa ka jingwan sunchar ka jomrat klau kan don ka jingrong no ya kita ken ki banget bad ha ka jingrong no ki banget nyngkong kin yami pat shwa kita ki breu ki balayap ha ukris ki breu ki balayap ukris kin yami pat anda ki le sngow ta ka jingriu ka turai da ka tin ka jingsawa wangel rangba kin yami pat no bagata ka de ka jingmi pat ka ban nyngkong ka bahap ha ka benta ka balai bagadon ka benta ka basau pat ka bible ke thu ingi kum ngila pule menen naga kitab jingpen pau ka ne ka lenong ka ba arpo ka ne de khat basau hado ka khat ban riu ke thu ingi ka don ka ta ka jingmi pat ka ban ningkong ka jingmi pat jong kita ki martel ki bala sha peniap ha ka por ka jong umrat klau bar ka ne ka jingmi pat kan dei shwa ka jingsen char ka jong trai ka ba shi hajar snem ka ba mut i kan wan ka jingrong no kan don ka jingsen char jong umrat klau ka ba nyau snem bal haga jingkut jong kata ka jingsen char jong berat klau hangta kan wan ka jingmihpat jong kita ken ki martel ki bala yap na ka benta ukris banam ta tektin ka jong u ka bamut i haga jingrong no dangdon ki be syai ru ki ba syai haga jingrong no bar kini ki kelalong ki nong pla ki kini ki kelalong kita ki breu ki bam shimla pediang ya ta ka syap jong berat klau haga Shillong ba ka kti ke jong ki me shimla dem ban mani ta ka dor jong berat klau bar kini ki haban IT no eladi kum ki martel la krai ka khli ke jongki bar kini kin mi pat ha kata ka jingmi pat ka ba nyngkong ka ba hap ni ka benta ka ba saw shwa ka jingsen char ka ba shia jar snem ka jong ukris kata ka jingmi pat ka ba nyngkong la mi ukris sadin nanta mi kini ki ba ki rekho jong testament ka barim nanta ka balai ka jingmi pat jong kita ki bala yap shwa ka jingsen char jong brat klau ha ka jingrong no ki banget bat ka ba saw ka dei ka jingmihpat jong kita ki martel ki bala syak peniap hau merat klau kata de jingmihpat ka baningkong ha kini ki sautli ki benta bat ka jingmihpat ka ba ar pat kani ka jingmihpat jong kita ken ki ba mnget ye ukris ka babel ke thu ya kata ba kan don ka jingmihpat lanangi pule nau Daniel ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka tin jong blai ka angkum ni bat bun na kita ki bala yo thia haga daumat ka kendau kin kindet ki wei shaka jing im bam jukut ki wei pat shaka jing le ran bat jing ja buram bam jukut haga jing mi pat ka banengkong ka dei tang na ka benta kita ki banget ki bala pediang yo jisu ki bala yo ya ka jing penem ki banget baro kin yo benta haga jing mi pat ka banengkong ka jing mi pat shaka jing im ong tin ka jong blai bat kadon sa ka benta ka baar ka jing mi pat jong kita ki bam shimla pediang yo jisu Christ ki bam shimla yo ya ka jing penem ki bam shimla yo ya kata ka jing snai ke jong blai namar ka jing bam nget ke jong ki kini ken ya mi pat ka tin jong blai ka ong sha kata ka jing le ran bat ka jing ja buram ka bam jikot sha ka jing ja buram sha ka jing le ran bam jikot kini ken ya mi pat ba ka ne ka jing mi pat ka jong ki ka hap ha kata ka jing mi pat ka ba ar ken ka jing mi pat ka ba ar ki bam nget kin mi pat te ka tin jong blai ke thu ngi pulin na ka gospel jong yanes ru la no masan ko ar khnai u jisuru u ong kum ne bat kini mi no kibla le babha shaka jing mi pat ka jing im henry kibla le bamman shaka jing mi pat ka jing penrem kibla le babha kibla pediang yutrai shaka jing mi pat jong ka jing im ken mi pat henry kita kibla le bamman ka babel ka ong shaka jing mi pat ka jing penrem kai ka jing le bamman ka dei ka ta ba ki shimla pediang ya ka tien ka jong trai ka ta ka dei ka jing bamman ba kim pediang ya ka jing im ki bam pediang ye ka tien ki bam pediang ye ka jing shisha ka ta ka jing le bamman hakmat jong ublai tadai ta kin mi pat shaka ta ka jing penrem bar kin ya mi pat shaka ta ka jing penrem ka jing bishar ka jong ublai
kaban long pat shabam jukut yaki balai u Jisu hab banwan mar ka don kan kan ka jingmihpat kaba ar kan kaba kren ya ka jingmihpat jong ka jing penrem tadeng tang ala kren menen ba ka don ka jingyap kaba ar ba kan ka jingyap kaba ar ka long ka bashar ke ban lat nang tau Jisu hab banwan tadeng ta kan ka sngi ka kwa banong yapi wat ai ba pi don ha ka ta ka jingmihpat kaba ar ba ka jingyap per ka difference apdeng ka jingmihpat kaba nyngkong bat ka jingmihpat kaba ar ka jingyap per ka dei ha kita ki syah jar snem namar ka jingmihpat kaba nyngkong kan kut ha ka jing sedang jong ka jing sensyar ka syah jar snem bat ka jingmihpat kaba ar kan dei ha ka ba kut jong ka ta ka syah jar snem ya ka ba utrai un bishar ya kita baro yau soitan bu syukor na ka perthai yau ta umrat klau bat yau ta unong itu lepa lamler bat on bishar ken ya kita baro ki banget bat ki babot ya u maka babel ka ong langi pulih ka ka pon na kitab jingpen pau ka nong ka ba arpo ka dekat ka ba khatway ka ong kumni bat ngalai i ki khat bali ba kraw bat yau tau ba shong halor kata bat ngalai i ka ta ka khat bali ba kraw bat yau tau ba shong halor jongka ka khmat jong uba ka khndo bat ka beneng ka le pet no ti ya ka jaka mshim la shamshu yaki bat ngalai i ki ba yap ki ba ret bat ki ba kraw ki ba yang ka khmat ka ta ka khat bat la play yaki kitab bat la play ka way pat ka kitab kabalong ka kitab ka jingim tila bishar ya kita ki bayap na kita ki eru ki bila tho ha kita ki kitab kat bakum ke jingle jongki tika duriau kal it no ya kita ki bayap ki bila don haka bat ka jingyap bat ka hedas la it no ya kita ki bayap ki badon haki tila bishar ya way baro kat kum ka jingle jongki bat ka jingyap bat ka hedas la bread no shika pung ka ding kani kalong kata ka jingyap ka baar kata ka pung ka ding ken ti jar yo bom shimla shem la tho hagata ka kitab ka jingim on bread ya u shakata ka pung ka ding ka babel ke thu shai bakan sadon kata ka jing bishar ka jong blai ka jing bishar kata ka khet bali ba kraw kata ka de ka jing bishar tang ya kita ki bamman tangi kita ki bam ngai bagani ka de ka jing bishar jong ka jing penrem ngangai ka non lightly ki kitab ka wei ka de ka kitab kani ka ktin ka jong blai ka balong ka kitab jong ka jing thu lopa ka baar ka non ka kitab jong ka jing ken mau bat ka balai kan dei ke kitab jong ka jingim ya ka ba ublei un play hakmat jong ka ta ka jing bishar padeng taun keli piladan em ka kerteng ke jong fi hak kitab jong ka jingim ba uniyet ba unum shem ya ka ta ka kerteng namar film shim la pediang ya Jisu mshim la register mshim la tho ya ka kerteng ke jong pi le se la da pimpat pediang ya ka kerteng jong tau brio mom pediang umdan kitab jong ka jingim ka baar om shem ru ala tho hakata ki kitab jong jing kan mau ye ke baro ka boleh andrei tang ye ki basneu tang ta ka jing sarong tang ta ka jembam ngai tang ya kata ka boleh le persha eu blai ba ka tien ka jong blai on tho ag kitab jong jing kan mau bat kum jo ro on play ta ka kitab jong ka jing thu lepa ka bolong ka tien ka jong blai bat la dau tau breu mshim la ngai ya ka gospel ya ka balai alap dengan ta ka kitab jong ka jing thu lepa bat u blai ong la biang ye pi kat to bat kum ta hakata ka jingmihpat ka baar kan don ka ni ka jing bishar ya ka bau blain bishar kata ka ket bali ba kraw ka jong o bat balai don kaman bishar ka daw ka long babon ki breu kim nget bau Jisu de nong bishar tade hang ta ba haban bishar ban pen pau ban pen nget yaki ba kini i pleng unong bishar u de shishau Jisu ba kata ka por kamdan por shu lene kamdan jingmut shu ban ya kala ba mut kata ka por kamdan jingmut shu ban ong ba ngan pediang yu Jisu kamdan jingmut shu tade hang ta balai bala bishar ka point ka ban kong ka long bakin yo i bau Jisu dei si shang nong bishar ka point ka ba aro kalong bala bishar yaki khnang bakin sngo tho bau blai udei bau bishar hok namar bau blai unda pen i ya ka daw unda pen i unda pen pau balai bala penrem ya fi ba unda pen sngo tho yaki balai ba haban penrem yaki un pen i ya ka daw kalong ba mshim la tho ka kerteng ga jongki namar kim shim la pediang ya Jisu mshim la don kerteng ha kitab jong ka jingim ka baar kalong ba mshim la don ka jing tho ai ka ba bha ka ta kitab jong ka jing ken mau bat ka balai kalong ba bleun pni ba film shim la pediang ya ka ta ka kitab jong ka jing thu pa ka balong ka gospel ka jong Jisu Christ today ta ba briu unum keno ben yu blai ben keno ba dei ba le Shillong ne ba le ben today ta don kam ban pen yeng ya kita ki briu hagata ka jing bishar ka ba dan kaman penyang kita ki brio hata ka jing bishar ka khet bali ba kraw khnam bakin sngo tho ka ai ga daw bala penram yaki tadeng ta ka ni ka sngi ka bamantanga da ka man sim ka jing khia ba da ka man sim ka jing e da ka man sim ka jing sngo lam ya fi nga kentu ya fi lada fi pimpat pediang ya Jesus Christ ka por ka dang don pediang no
Namar day tang Jisu ban pelat ya fin na kane ka jingmihpat ka baar. Ba pinyok bentah ka jingmihpat ka nyngkong. La ka day ka jingrong no. Lani pin kelaro hadin jo ka jing sencar jong berat klau. Ndai ngakwa benong fi kelano syua menta namar andal sencar berat klau. Ka day ka por ka ba tan. Ka day ka por ka ba jinjar tan. Kelano menta namar ka jing penim ka dang day da ka jing ai. Ka jing penim ka dang day da ka gift ka jong blai ka ba fio ai. Hadin ke jing siar mat klau fi haban siudor. Bal kata ke dei fi haban ai la ke jong ke jing em ke klik ke jong fi haban krai. Fi hab yap martel. Kran ni fi ke ne ke sngi de man sim ke jing so khiar ke man sim ke jing pai na shu tra wa no mi le kai ba ke ne ke perthai. Wa nom sngo shngan wa nom sngo biang. Ka kwa ba dong fi kala no. Na ma de la poi ke ta ka por kam man toy shu ya fi ba pin pai shu blai man kala ka ba mut. Na ban ong bangan le na kom ne kom tai kam don jing mut shu ka por ka dang dei man ta. Pai na shu trai. Jisu pelat ya pi. Ada pi ladei unong peniap breu ublei penon kam ya fi. Ba pin long unong pen em breu menta. Un penon kam fin pen em ki men sim. Un penon kam ya fi pen em ki men sim ki ba kodor. Ada pi ladei unong tu fin dei no nong ai menta. Fin ai ka tin ka jong blei fin ai ka jing em na ka mentau Jesus Christ. Ada pi ladei ubreu ublale ki kam ki ba syukor pin long no uba ai ka jing shisha. Ba ngai utra penon kam fi kita ka barem ka leit no. Kata ka jing man ka lalait no. Ka jing man ka ba kraw ka day tang kata bo blay. Wong ka jing man ka ba kraw ka day ka ba pipim nget. Ba pipim shim langet kata ka day ka jing man. Dengan nget mentah ka ka sngi ba pipediang kata ka jing man jo fi ka lalait no. Ke ki ka barem ki lalait no. Hakmi fin jalong u jing tau ba thamai. Ngin ya dwai ha ni ka por ka menta na ka menta jong fi kan. Try ni ka por nga ai ngo ya me. Bang yo man pen sngo ni ka tien ka jong me ko try. Pleng ka don ka jing mihpat ka ba nyngkong jong ki banget. Baga jingmihpat ka baar jong kita ki bamnget. O kalong ka ba kemen tam na ka banta kita ki be don benta ka jingmihpat ka nyngkong. Bat ka ba kordit tam na ka banta kita ki be don benta ka jingmihpat ka baar. Patrai ka tin ka jome ka ong ablay. Try lada ngim yo ye me ablay lada ngim nget ha me ko kon rat try ka jingbitar ka jome ka yai sa halor jongi. Try ngada duai ngada karku ni ki kon ki jome ablay. Wei pi wei ka ni ka por. Ya ka ba men karku ko try Jisu. Ai ba kani ka ktien kan long jing em kani ka ktien kan pen kala kani ka ktien ko try kan long ka ktien ko konrat ka ba kta ka ba pen kan do ba kani ki khon kan shimrai man ta gasngi ya ka ba kin pediang no eme ko try Jisu kani ka perthai ka dei tang shipor ki ge jong ni ka perthai ki long tang kita ki be shui kum suntiu kum plang ba kan leit no an rei ka tai ka bam chukut kan wan ba ka tai ka bam chukut ka lei bam chukut try ai ba ni ki khon ki jong kin pen kre ta ka bam chukut bagi pediang ni makin yo ya ta ka jing suk ya ta ka jing kemen ya ka jing tengen ya kata ka jing baha ka bahatam ka jing em juki try na ka skill ta kim pat pediang ai bikin pediang no eme adwai ker ku ablai try jisun tangi kon ge jang me ki bi asngau ka ni ka por kinam dan ko try ta ka jing bishar na ni hagata ka jing mihpat ka ba ar ablai kini yo benta lut baro try hagata ka jing mihpat ka ba nyngkong ablai ngadwai ker ku i wei pwe ka ni ka por hagar tangu Jesus Christ no pen em amen but amen utrai ker ku fi no ai bor fi Unang pen sla evi, pediang yu Jesus Christ kum long penem, pakai jing em ka jong fi kanom long ka jing em ka ba babi na ka jing em ka ba soksat ka ba kordit, pinyo ka jing suk ya ka jing kemen ya ka jing em, Jisu uday un jing mihpat, wong along mga ka jing mihpat bad ka jing em, pediang yu pinyo ka jing mihpat ka jing mihpat ka ba nyngkong, ba pinyo ta ka jing em ka jing em bam jukot au try, boleh ikut kui fi, tapi pang fi tom fi don ka no ga benta film sngoto ekten jong blai fi la ban phone ha ni ka number ka fi ni ka screen ke jong fi dah ni ban dwai ban ya kren bat fi bat ban ya slok bat fi ngai bau tra hi unai bor ya ka ba fi nang san ka kten fi nang sngoto ya ka kten ba fi la ban em ka kten u blai ka jing song long kat fi ku blai shibon amen amen